Na ka liang jong ngi mynta ngi dang pynkhreh ban ïaid shait shait, te ka jingthmu hi ka long ba ka Meghalaya te phi ki la tip ki briew kum kata ka Scotland of the East tang ha ka jingong. Hynrei mynta ngi kwah ban connect syndon kein ïa kine ki Bollywood, ki Marathi film bad kiwei kiwei, khnang ba kin wan ban ring dur ha ka ri ka jong ngi. Ngin sa shibit, ngin sa pyni ïa ki video kiba la shna da ka tourism department ha kaba ïadei bad ki jaka kiba itynnad bha, ba kin sa khring, namar kin sa don kine ki director, kin sa don ki producer, kin sa don actor actress na Bollywood, nangta Marathi film kiban wan ïashim bynta. Bad ki don ruh kiba kwah ban wan ring film sha kata ka jaka jong ngi. Te kin tang shu ïohi, nga ngeit skhem kin tang shu ïohi shibit ïa kata ka video ki la ïap beit lypa. Te mynta ka jingpynkhreh ka la ïaid shaphrang. Te ngeit skhem ba ka program jong ngi shibit kan long kaba jop. Te ka jingthmu ka long kata hi kumba nga la ong ïa phi, ba ngi kwah ban pynpawnam ïa ka Meghalaya kum kawei na ki jaka, ka dei ban long ka jaka ring film jong ki Bollywood bad kiwei kiwei kein. Namar teng teng ki briew ki, phi ïoh lehse kim poi pyrkhat balei ngi kwah ban promote ïa ka Meghalaya. Balei ngi kwah ban promote ïa ka Meghalaya na ka bynta ba kin wan shooting. Phi ban promote namar balei, ba kin wanrah ka jingïoh kam ïoh jam. Kumno kan wanrah ka jingïoh kam ïoh jam, peit ngan batai ïa phi. Ha kaba ïadei bad kane ka film Rock On em, ba ka wan shoot hangtei ha Laitlum. Mynshuwa ka Laitlum ym ju don ba kham tip te. Kim pat don te ki tourist kiba leit. Hadien pat ba la wan shoot kane ka film Rock On, mynta kane lei nga leit pyrkhat tang jaka ïeng kali ruh ym ïoh. Namar mynta ki la tip kein, ym dei tang ki nong Meghalaya, hynrei na kiwei ki briew na kiwei ki jylla na ka ri India, wat na shabar ruh ki la tip kein lyngba kane ka kam ring film. Bad ka jingïoh kam ngan ong ïa phi ne ka, ani tang shu wan ring ki Bollywood da ki hajar hajar tang ki ban ïatreikam ruh ha kato ka por ba shooting. Nangta ki sa ïoh kine ki jingmyntoi sa kine ki upcoming artist jong ngi kin ïoh ban ïadon bynta. Bad mynta lei nga la ïakren bad kine ki nong producer nangne, kiba leh ïa ki web series, kiba leh ïa ki film. Te nga ngeit skhem kin sa ïoh beit ban ïadon bynta ha ki Bollywood, kin sa ïoh ban ïadon bynta ha ki web series, kin sa ïoh ban ïadon bynta ruh lehse wat ha ki film Marathi ruh. Te kane ka dei ka jingthmu ban ïa connect. Ban ïa connect ïa kane ka jaka kaba ngi tip kum kata ka jaka kaba ka karkhana jong ki shna film Bollywood ne Mumbai. Te ka daw ngi wan khnang ne. Bad ngi ngeit skhem ba kin tang shu tip ïa kane ka jaka jong ngi, ngi la promote, kan sa ka jylla ka jong ngi ruh kan sa kiew ki kam shna film. Bad nga ngeit skhem ba ka government ruh kan sa ïarap ban promote ïa ngi na ka bynta ban ngin nang kiew shakhmat. Bad kane ka industry kumba la ong kan ïarap shibun na ka bynta ban ai kam ai jam ïa ki samla ka jong ngi. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Phi Umar Bniang. Bad nga dei ruh iwei na ki puron kiba don bynta lang ha ki kam film. Te nga la long kmen shaba palat namar ba ka sa don kane ka First International Film Festival. Bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong kaban long hangne hapoh jylla jong ngi. Te ngi la kmen shaba palat bad ki paralok jong nga ruh ki la kmen ba ngin ïoh ban ïaleit hangto. Te ngin sa ïakynduh ha kato ka sngi naduh 14 haduh 18. Bye bye. Na ka liang jong nga, nga long kum u artist, kum u actor napoh kane ka ri jong ngi, hapoh Meghalaya. Te nga sngew kmen, nga long excited haduh katta katta ban ïoh leit sha kata ka film festival mo, namar ba ngim ju don hapoh Meghalaya. Te namar ba nga ïohi ruh ha kine ki jingthoh ba ki ong kin sa wan kine ki celebrities ne ki nongshna film bapher bapher na baroh ka pyrthei. Ha kawei ruh nga ïohi long ba ka sorkar ruh ka ïadon lang hangne, kumba ïohi u chief guest ruh dei u Chief Minister Conrad K Sangma. Te ka kabu ksiar ïa ngi ki nongshna film, ki nong act film hapoh ka Meghalaya ba ïoh ban ïa interact, ban ïa don lang, ban ïa kren bad kiwei pat ki nongshna film, ban ïoh kita ki workshop bapher bapher. Te nga kyrpad ruh ïa kine ki nongshna film, kane ka dei ka kabu ksiar ban ïa snoh kti lang bad kiwei ruh, namar ba ha kam film hi ka long thik kum ka sport, ngi dei ban ïa snoh kti lang bad kiwei, kham pynheh shuh shuh ïa ka karkhana shna film. Lyngba jong kine ka film international ki ban ai nuksa ïa ngi, khamtam kum ïa kine ki khun samla jong ngi ki ban don jingmut shisha ïa kine ka kam act film, ban act film. Te kin sa batai, kin ïoh jingmut ban ïoh ban leit ïa kata acting school, kin sa poi ban act ha ki film kiba heh ba heh ha kiwei pat ki, kum ka Bollywood, Telugu ne ki Hollywood. Ka por kan sa wan ïa ngi ban ka pyrthei kan ithuh ïa ngi. Katkum ka jingsngew jong nga, kane ka dei kaba donkam bha ka jingïatreilang. Namar ba lada ngi ïatreilang ban ïatylli, ngi ïa kiew lang. Tang ka jingsngew jong nga ka long kumne, nga kyrpad ïa phi baroh kiba interest ban shna film, ban act film, lane ki bym don interest ruh, ki donkam hi ban wan sha kane ka First Meghalaya International Film Festival. Namar Kiei ki bym pat ïohi, ngim pat tip, ngin sa ïohi, ngin sa tip ha kata ka film festival. Te nga kyrpad jur ïa phi ïa baroh sngewbha ban ïa wan sha kane ka First Meghalaya International Film Festival.